Jingjia jong kane ka jingpluh jong ka ïing mynnin ngim da tip bha haduh katno ka jingjia, hynrei kumba ngi tip hi ka dei kaba ka wan ka ding nangtei. Te mar hap shu ong ba ka ïing ka khlaw kumta. Te ka la kem shuwa kane ka ïing phlang jong i Kong Klon. Te hadien nangto pat ka kem sa kane ka ïing shetja, mar ki don lai tylli ki ïing, kawei ka ïing phlang kaba rim, te ka don sa kawei ka ïing shetja. Hadien nangto pat ka don sa ka ïing ba ki thiah, ka ïing ba ki shong ki sah, ki thiah ka. Te la kem katei kawei ka ïing phlang, hadien to ka la bud lang baroh ar tylli baroh lai tylli. Te mar ïa wan nga katei ka la dep ïing lut, te kane ka la kem ding, kane ruh la mar shiteng. Te kane ka la kem mar shiteng, la ïa mih u paidbah, ym lah shuh ban leh ei ei. Te hadien nangto pat ka ding ka la poi sha haduh shane, la i ba u la phes haduh u sainar nangne, ar tylli ki don ki wayar ban ïa u shatei sha transformer. Hadien nangto pat ngi la ïa pyrshang ban tan, ym lah ban tan mar u don une u sainar. Te ngi la i ma, hadien nangto pat ngi la shu phone noh ïa uba shna light, u lineman. Te hadien nangto pat u sa wan pynlip ïa utei uba rer, te ngi sa kham shngaiñ noh khyndiat. Te hadien nangta pat ka ding ruh kam pat lip. Ka poi shaduh shatei la jan ïoh te kawei ka ïing ruh, hadien nangto pat ki la paidbah ban ïa wan ki nongshong shnong, ngi la ïoh pat ban ïa knieh ban ïa tem ban pynlip ïa katei ka ding nangtei. Te mun ka ding ka dang bam tang ki ïing hi, ki briew pat na sap. Ki briew te ym pat ïoh ruh ki briew, namar ym don briew ruh da ha ïing. Long ki la ïa leit sha lum baroh khoit, te ka la dei ha por ba ki dang hiar ban leit sha lum baroh khoit, te ka dei na kata ka daw ba ka ding ruh sa ïoh bam stet, ïoh bam mon, namar ba ym don briew, ym don ruh mano mano. Te haduh ban la ïohi u paidbah ba ka ding ka la klang sha jrong, te ka mut tang kata ka por te ka ding ka la bam lut baroh kawei ka ïing na katei ka bynta kaba ka la bam nyngkong. Te hadien kane kaba ar la poi ma ngi, poi paidbah ruh ka la bam la mar shiteng, ym lah shuh ban leh ei ei namar la ïa kyndang ïa ka jingkhang, khang tala, ym lah shuh ban leh ei ei. Hadien nangto pat la shu ai bam mon noh tu namar ym lah shuh ban thaw pyrthei, ngi la shu ïa knieh pat na katei ka bynta namar ïoh kan sa kem sa tei kawei namar ka dei ka ïing phlang tei kawei ruh. Te ngi la ïa mareh noh shatei ban ïa shiteng shiteng kin ap hangne, shiteng shiteng ki ïa leit shatei ban ïa pynlip tei ka ding. Namar tang ban ïoh ban pyllait ïa katei kawei ka ïing. Dei nga ta hi. Ki tiar te kawei ruh ym don shuh ba long pyndonkam. Ki tiar baroh khoit ym don shuh kawei ruh ba ki dang ïoh ban pyndonkam. Ki ba lah ban tip lum lai ki tiar ba don ha ïing ba lah. Ki tiar kiba don ha ïing baroh khoit naduh u kba, u khaw, namar ba pli ine iwei i kong i ong ba pyrthei ba long kumne mo. I la thad lypa to kba, i la phah dung haduh ar pocket, ta sa u khaw ration ma ki dang ïoh lai pocket, lai pocket tam, tang u khaw pliah kumta ba mut ban shu bam beit. Te u kba pat la 16 pocket ka jingduh. Te nalor nangta pat kitu ki tin haduh katno ban, haduh saw ban, namar ar tylli ki ïing da. Ki jingduh, te sa ki jaiñ ki nep, ki kot ki sla, ki kot skur khun, ki pisa, naduh ki ksiar. Te ki don ruh ki pisa, ki buh pisa balang baroh, namar ka buh pisa balang, tar la ïeng lut baroh khoit. Katno trai ka poi mlu mla ka jinglut, kumba mlu mla da kheiñ ki baroh. Ka jingkheiñ antap, ngi la kheiñ antap mynnin imat ka la poi ha ki tiar ki tar bad ka pisa baroh khoit. Naduh synñiam ba kim pat die la poi sha ki 5 lak, 5 lak tam ta. Kane kawei ka longïing. Te kane kawei pat ka longïing. Namar kane kawei ruh ka longïing jong ka Shailin Warphar. U kba 12 pocket. Te u khaw shi pocket. Te une u synshar ba ïohi hi mynta. Namar mut ban die noh hynrei ka long noh ka ïew kumne, khlem ïoh shuh ban die te la shu sep ei noh kumne. Te ngi la kylli mynnin ong ba u don shi 80 kilo ba la shu sep ei. Te ngi la kheiñ antad la kumno kumno hangne bad baroh khoit bad ki tiar ki tar bad u kba bad ki tin kine ki jingduh hangne la poi sha ki 2 lak shiteng 3 lak duna. Kita ne iwei i ïing. Ka jingshit jong ka sngi bad ka jingbeh ka lyer shit ha kane ka aïom ka la pynlong ïa ka jingtyrkhong jong ka pyrthei bad ka mariang. Ki khlaw ki btap, ki shnong ki thaw ki tyrkhong lut. Nalor kane ka jingtyrkhong kaba long na ka mei mariang, ki dang don shuh shuh ki jait jingthaw kiba leh dusmon bad ka jingsait lah ïa kaei kaba la sngewthuh ba ka long kaba sniew bad ka bym dei ban leh. Ki kti shrieh kiba la rung ha u khun bynriew ki pynktik ïa ka mynsiem ban pynjot ïa ka mariang, kat haduh ba kita ki kti shrieh ki lah ban pynkylla mynsiem ksuid ïa ka mynsiem briew. Artylli ki longïing kiba don ha ka shnong Mawlong, ka shnong kaba don hajan ka shnong Kwinaiñ Nong Ladaw, ki la duh noh ïa la ki jong ki ïing ki sem ryngkat ki jingdon jingem katba ki don ei, kiba kynthup ruh ïa ki kot skul bad ki jaiñ skul jong ki khun. Kane ka jingklang jong ka ding kaba la bam duh ïa ki artylli ki longïing ka wan na ka jingthang dusmon jong ki briew kiba don ki kti shrieh ïa ka khlaw kaba don hajan jong kata ka shnong. Don bok ruh ba ki briew jong kata ka shnong ki lah ban tem noh, hynrei ka la jan bam duh sa ïa kawei pat ka ïing kaba don hajan jong kita ki artylli ki longïing kiba la ingkhong. Kane ka jingjia ing ïing ka la jia ha ka 7 tarik u bnai April 2020 ha ka por mynsngi, katba kine ki longïing ki dang leit bylla sha lyngkha. Nalor ba ki dei ki longïing kiba duk kiba jynjar, kane ka jinglong shop sa ka pakhang shnong ha ka ri kaba kim don jaka ban leit bylla bad kim ïoh ïa ka bainong bylla. Kaba dang kham sngewsih eh ka long ba u don u synsar jong ki uba ki la khreh ban leit die noh, hynrei kaba ki la buh ban pynap ban die ynda haba la kut ka pakhang shnong, hynrei une u synsar ruh u la ingkhong khait bad ym lah shuh ban pyndonkam ïa u. Kine ki longïing kiba la ngat ha kane ka apot ki dei ka ïing jong i Kong Klon Wardkhar bad i Kong Shailin Wardkhar, baroh arngut ki dei ki shipara trai. Ka khun jong i Kong Klon Wardkhar ka dei kaba leit skul ha Saint John ha Jaiñtru, ka la duh noh ïa la ki kot pule bad ki jaiñ skul ruh kumjuh. Na ka liang jong ki nongmihkhmat ka Umsning constituency, naduh u MLA bad i MDC, ki la phah ïa ki jingïarap kum ki marbam mardih, ki jaiñ ki nep, ki khiew ki siang, lyngba i Kong Idalin Syiemlieh bad kiwei de ki nongkitkam jong ka constituency. Ïa kine ki tiar la leit ban pynpoi mynta ka step sha ïing jong kitei ki lanot. Na ka liang jong u aktor ka phlim To Wan Phai Sha Nga, u Bah Lansius Syiemlieh, da ka jingsngewkhia u la leit ban noh synñiang sngewlem sha kine ki artylli ki longïing kiba la mad ïa kine ki jingjia ba sngewsih. U la pynpaw ruh ïa ka jingsngewkhia halor ka jingbymkheiñ snep shuh jong kine ki briew kiba la thang dusmon ïa ki khlaw ki btap. Jingsngewlem, ngi wan namta ban jingsngewlem namta kine ki artylli ki ïing hangne hapoh shnong Nongmawlong. Namar ba mynnin ka jingjia sngewsih ba ka ding ka la wan ban bam duh noh ïa ki ïing jong ki. Te na ka liang jong i MDC bad MLA, tang shu tip ki la phah ïa ka kam sabak ban wan peit bad kumjuh ki la phone ïa ngi ban ïa wan lem ban peit ïa kine ki ïing jong kine ki longïing kiba shem lanot mynnin ka sngi. Te na ka liang jong i MDC, MLA, namar ba ha kane ka khyllipmat, ha kane ka por ba mynta ki dukan ki khang lut, ba ngi ki kwah ban ai ka jingïarap namta jong phi, hynrei ka dei ha ka por ba baroh khoit ki dukan ki khang lut. Te na ka liang jong ki, ki la shu leh katba ïoh ban pynpoi mynta ka sngi, ki la phah ïa ngi ban ai. Te ki la shu phah ïa ngi u khaw, da u phan bad kiwei kiwei jingdonkam. Bad na ka liang jong ki, ki ong ba wat nym sngewsih, wat nym sngew ei, bad na ka liang jong ki, ki kular ba kin dang ïa don lang bad phi ha kiwei pat ki por, bad kin sa wan ban ïakynduh bad phi. Te na ka liang jong ki, ki phah ka khubor sngewlem ïa phi ba wat nym sngewsih. Wan hangne da ka mynsiem sngewlem bad da ka jingsngewkhia ka mynsiem. Naduh mar ïoh khubor mynne, mynnin janmiet nga ïoh khubor, hynrei ka jingïoh baje ing tum shym la lah ban wan. Te nga wan hangne kong ban ïasnoh kti lang kane ka jingjia jong ki baroh ngut shipara da ka jingkhia jong mynsiem. Haba phi ïam, ngi ruh ngi ïam lang. Haba ngi kmen, ngi kmen lang. Kaei ka kyntien kaba ngin ong, ngim shu don kyntien shuh, ba ngi la sakhi la ki jong ki khmat, ngi i baroh artylli ki ïing, ki la duh ïa ki jingdon jingem jong ki ïing ka sem, naduh u kba u khaw, ki jaiñ ki nep, ki tiar ki tar baroh khoit ki la ingkhong lut, la bam duh lut ka ding. Ki la mad ïa ki jingsngewsih kthang. Te kine kiei kiei baroh ki jingjia kiba ngi kum ki briew ka ju jia, ym dei tang ha phi, ka ju jia hi ruh na ka por sha ka por sha kiwei kiwei ruh. Te nga don tang ka mynsiem kaban ong hangne, ka tang ka mynsiem kaban ai lem kata ka jingsngewlem na ka bynta jong phi. Te wat la phi don hapdeng ka jingjia ummat, ka jingsngewsih kthang, ka jingduh noh, hynrei to ngin ïa aiti ha U Blei kum ki khun jong U Blei. Ngin buh ka jingduwai ba U Blei un sdang theh shuh shuh ka jingkyrkhu ha phi baroh arngut shipara, ba ha ki sngi ki por phi sdang wan phi sdang ïoh shibun shah ïa kaei kaba phi la duh. Bad ngi ruh na ka liang jong ngi ngin buh ka kitbok kitwiang bad ngin buh ka jingduwai ryngkat ka jingduwai ba U Blei un ai ka jingtngen ïa phi, phin ïoh ïa ka met kaba koit ba khiah. Phin nang bha ka rep ka riang ka kamai ka kajih jong phi ha kine ki sngi ki por ki dang wan. Bad na ka liang jong ngi ruh nga sngew ban ai khublei lang ïa baroh iba don lang hangne. Kumjuh ruh i MLA, MDC bym shym la lah ban poi ha kane ka por ban ïadon ryngkat, hynrei ki la shu ai kumba ong i nongkren ba lada shu ai kren jingkren mynta ba ki ïasnoh kti lang ha kane ka jingshem jynjar ka jong ki. Ba wat la kim don ryngkat hangne hynrei kin sa wan hi da lade ban wan ban ïakynduh ïa phi ba kin leh ïa kiei kiba donkam. Ïa mynta hi ki la dang shu phara ïa kiei kiei ki jingdonkam ba kham donkam kiba ha khmat duh. Bad ïa kiei kiba kin sa leh ma ki kin sa wan hi da lade. Bad na ka liang jong ngi ruh kumjuh ngi la shu ïaleh hi katba lah ba ki jaiñ kiei kiba ngi don ei hi na ïing ngi la shu ïaleh katba lah ba ngin ïa pynnoh lem ka jing kumta u synñiang na ka bynta ban ïasnoh kti lang ïa kane ka jinglanot kaba phi phi shem. Te na ka liang jong ngi ruh ngi don hangne ban ai jingpynnoh kumba i MLA, MDC la kynto kynpham ïa ngi bad ngi wanrah kyrteng jong MLA, MDC ngi don kum ka song ka jingïarap na ka liang jong ngi ïa phi baroh arngut shipara.